toh hagini ka por ka pemerintah di ngakwa ban keren halor arteli kimat kiba kita sisa ya ka ribet gajat benriu bat ya ka jela Meghalaya jungi brokwe kata kalong kawe ka bakong santam kalong ka inner line permit ILP bat hakabiya day bat ka kam dewyong ti ka kong hi ngasupen ken mau ya ki pai ba jong ka jela ba la bon sen ni la mat ya gani ga jing cha kular ha kini ki political party ki prepare te la dangi pai kmat cha ka ILP ti ki political party ki prepare ki la anda la dai ka por ki la wan sengi pai ba da ka bakar pat bat kro ya ka vote ka jengi ban ong ba penjob yangi ailat yangi ban thau sarkar na ka ban ta ban penyo ya ka inar lain permit Henry kata kalau kakut no tang haka jing sya penbet namar ka sarkar hi kamdon kamon ban le na menta ban penyo ya ka nika ain ka baklain ban yada yangi kirit pa ya po ka briu yang trep di dan ipek ya ka jingkular baro hi ki political party bat ki labur apo ka manifesto ka jengki bat ladang ipek ya ka jingkular jong ka BJP ru lengba kinong ya lam jong ka inang kan mau mo ya ka jingkular jong ka BJP nong ba penjob ya ka BJP ailat ya ka BJP tang hapo san minit la ban yo ya ka inar line permit kata kalong ka ka jing penbit lada kidon kamon banyak keren nama ka BJP kadon kabor ha ka sarkar pedeng lada kidon kamon banyak keren di balai kimla ban le balai habda yo sensyara po state ti peni isu ada kam ke ngin sa ayu ngamdon kano ka jing temu ban keno ya kano no ka party leni ya no nong unong mi ma pai ba Henry da ka jing snopia ngapen ken mau yi pai ba lakat no teligisnem bat sakat no sin gindang cha penbet kum ki pai ba dan ipek syapang udawyong mar udawyong udai ubot lom jong kayo kakot ladangi pai syakapule kadangle nangi pai syakakot kakia ladangi pai syapang kayo kam kayo jam udawyong ulong ubakong san ba ulong ubot lom na fanta kita ki barok mar lada ka sarkar hi kala ban play ya udawyong ke kitu ki pai ba ki la ban sengbiang ya ka kam ka jengki da ka ba play ya ki dukan waidong lani ki dukan ki ba pher ki la ban sengbiang ya ka kam ka jengki dei menta dang ipek ka kam ka jam komdon show bun ngis ngeusi baro ki pai ba khamtam ya ki isan dia hi ngis ngeusi thang mar balai udawyong uba ni imja baro skata la syaban no lakat art legisnan ni lamat yang ni jing sya penbet khamtam dia udawyong mar bon ki nong yalam lani khamtam ya ki political party ladangi phai ya ka ladangi phai ka jingkular jong NPP UDP HSPDP bari ki party party kongres ni ki party ba pher ki dak kular bat ki ong penjob yang ni ngin sa play ya udawyong bat kinsa shna ya kita ki mining ni ba pher oh ni mla ban len ba ka sarkar hi kala persang ka persang ban thaulat kumno ban yo ban treyo udawyong kile ka scientific mining bat ka mining ka badon kam hadok ches pa hektar mo ban yo ban ti yo udawyong bat kila airu ya ka license mo sa ki katugat ni ki balayo ya ka license na ban tawen ti udawyong te Henry handi hinges no tho shai ba udawyong hi kakhang tang namta jongi ki pa ki barit baria ki bom don bor ki bom la ban le te udawyong hi ukhang tang na kamta jongi ki pa ba barit baria tang ni pek udawyong hi man ka sngi uyat mong him la ban len ya kata udawyong hi man ka sngi uyat te balai ka khang tang namta jongi ki barit baria te kani kalong kala dei no kapor yang ikum ki pat ba bangin peni ya kata ka bor bat ka itir ka ba ngidon kum ki pat ba te baleng ong kum ta namar ba ka syong hangi namar udawyong leni ka ILP ka syong
hangi ti ngalak banong ka syong haki syong preakti ke jongi yanu ngin jet yanu ngin pa kum unong thawain bat kum unong esai an na ka benta jongi ban yo ya kita ki an ki ban yada yang kiri pai ban like na kata ka jingrum kertep jongi mandari lane ban penim biang yang ki pai ba ban yo biang ya kacak pok kumpangit dia jutre baro kata haki por baladet ti kan arsnem ngi lamat ya kani bon ki party ki bakular yangi but khamtam hi ngaong ya ka NPP but ya ka sorka smrop ka bala lam khmat ka NPP leng bau chief minister ban burom jengi konrat sangma kila kular ngaong kimdon kamon ban play do yong lada kidon kamon balik kim la ban play la khat artli gisnem ki bala yai ti balai kim la ban play do yong marada ki sniu phya chi sha ho ya ki we ki kam ki ba ki le bha na ban ta ka zila ni hab an yaro ki ba di ka ka jing syukur jong ki yang yu pat ba ya kata ngim la ban kele sakat no teli gisnem ka bang dan mat ya kan jing sha pen be te henry hang ni ngasu si ong ba ka syong ha ka syong pre akti ki chingi ladang ni jit ya no ngin jit ta upri u baton ka ta ka chingi kle na ka benta ka im ka yap na ka benta ka zila jungi hi bro koi da ka bangin pha ya UMP mah siapa parlemen bannya sai bannya ksar naka benta ka jungi lane ka jing ajmut kabari chunga namar baro ki pat ba lane baro ki kunhun ba per na do ki sen balang lane kini ki kunhun ki ba per mo kis ngokhya si sha ya kan ni ka kam ba kam leu yong ba khang ban yeu neu leu yong ti ladangi singok khia sisa ti kasyong hangi pai ba ban play do yong ngong api ba ka dei kabor jungi ban play om da ka sarkar dei da kabor jungi pai ba tingi lamat namar bon ki bot ka sarkar ka ong ngi ba penjob yang ngin play ya do yong ngila penjob te kimdon ka mon ban play te yanu ngin syania namar ya ka party bang ngila syania bahkan play ru kam play mo te yanu sungin syania te ngimdon suka jing syania eno pan play do yong nama kimdon kamon te satang ba lada ngikum ki pat ba ngin ya teli kata kalong ka jing ai jungmut ka berit ka jonga lada ngi ya teli kum ki pat ba ngin sa boycott sisndon ni akaneka by election MP ka ban sawan te bat kumjuru ya ka election assembly how arpo akupra te lada ngi la ban boycott lada ngi balik ngimla ladang is ngukhiya si sha ya ka im kayap ya ka chakpo ka jungi ladang is ngukhiya si sha kan men toy ayu ken bangin jit ya ginong yalam bangin jit bangin syania api ginong yalam nama pimdon kamon banle na ka benta ka jungi na mata ka jingdawa ka bangi kum ki pat bang ina don kam si sha hoy ngi i ba ka jingti de yong lang ba gini ki rat hol mo kata kalong ka ka babu jing ma si sha ka jingin jong ki priu henry balai ka sarkar kam thau da ki lat ki lenti ki babiang kakut no tang hagi cingkular kular hi ki kular jangan lakas ngi ki kular mo henry ngaong haki ba ngi kum ki pat ba ladangi ya teli lada paro ki pat ba po ka chala ngi ya teli na ka benta kini ki mat kini ki tang teli kini ki mat ki we tingin nyemnya keren henry tang teli kini ki mat ki bakta sisa ya ka cak benriu bat ya ka state ya ka jela ka jengi takaba ngin boycott ladangin boycott ya ka ni ka election by election MP lani ka election assembly tika sarkar kan saya ikan ya kata ka jing bitar jong i pai ba ngila bitar ngim syania asu nomar ba kila syukur yangi kimla ban kimdon kamon ban le bhai ngi ki pai ba tila dangi boycott le si kan sadon ka jing singokhiya naga benta ka jungki ni singokhiya la mar ladangi le da kanu kom da kanu lenti ngimla asu ban le mar ba balai kabori ka syong ha sarkar tika sarkar hamdon ngamon tingin leyu tila dangin boycott tikan pen kendit benriu ya kanega sarkar nado ka sarkar pedeng adangi boycott haka by election MP tika sarkar pedeng kan sadon kata ka jing singokhiya na benta jing balai kini ki kinong Meghalaya kim tre shu ban wot tikin saktip kenya ka daw tanrai ba ngi kum gi pai ba apo ka jela ka jingi ngila sha pen be but kajing syakular ban play do yong ban penyo ILP la bon tilikisnem kut no tang ha kajing kular kut no tang ha kajing benbe kala de yang ikum ki pat ba ngin persang
ban boykot ladang ia teli tika sorkari kan sapai pai khmat kan pai khmat de le se ka sorkar kan sa sing thu ke ba kabor jong pat ba don ya kabor ban le mar ni don kabor ban jit ban pensiam suki ban ni don kabor ba nginom jit ni don ka hok ma ni don karai ban nginom jit ban ni don ka hok ba ngin jit yo nom nikmat kalong ba untre na kamta jungi ki pat ba rei ngin jit nom nikmat ba kimla ban le mar kim don kamon tingin persang da kaneka lada ngakot ngawer ya ki pat ba lada pidon ka jing ya teli in boycott si sindon ya kaneka election hoi lada ngile kumta ka sorkar hi kan sa phai khmat be chini kan sa wa ya kita ki daw ba bale nim tre ban wot tika jubab ka bang yo along ka jubab ka sorkar kan sayo jubab ba ki la penbik la bon telikisnem bat menta kala dei yang i ki pat ba kin se i ya ka jing bitar jengi ni nom tre sembon berbuat kata kalau kajing ai jingmut ke jonga lada pi kiri urang ba pi ki pat ba ki ba imja leng bau de wiong ingin sa persang ban le ya kane tikan salong ka ka le se kan ne ka jing le jing kan sa se so kan sa ka sorka kan sa pai khmat changi ki hidup kirang li